Ïaroh Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te mynta ka sngi ngan ai jingkren ka jingpynkhiah ïa u Naaman. Ka jingpynkhiah ïa u Naaman. Te lehse don na pdeng jong phi, phi don hapdeng ka jingpang, phi don hapdeng ka jingshitom. Te haba phin sngap ïa kane ka khubor haduh ba kut, nga don ka jingngeit kaba shispah na kaba shispah U Blei un pynkhiah noh ïa phi la shisha. Lehse phi don ka jingpang kaba phim sngew don lad shuh ba phin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, lehse la slem ba phi la mad ïa kane ka jingpang ha ka met ka jong phi. Hynrei nga kwah ba ngan ong ïa phi ba kane ka khubor kan wanrah ïa ka jingpynkhiah ïano re ïano, namar ba ka don beit kata ka jingkren ha ka dohnud ka jong nga ba mynta ka sngi yn pynkhiah ïano re ïano. Katba phi dang sngap ïa kane ka khubor bad katba phi dang kut jingmut ba phin pyntreikam ïa kata, U Blei un pynkhiah noh ïa phi. Bad nga kwah ba phin pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Bad lada don na pdeng ki paralok ki jong phi kiba don hapdeng ka jingpang bad kiba don hapdeng ka jingshitom ha kane ka por, kiba phin tip, sa share khnang ïa kane ka video khnang ba phin long ka jingkyrkhu ba kin ïoh mad ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah na kata ka jingpang kaba ki la mad la slem bha, namar ba ka don ka jingpynkhiah hapoh jong nga, ba ka don ka jingkren ba yn sa pynkhiah beit ïa kita kiba don ïa ka jingangnud shisha ban ïoh ïa ka jingkhiah bad kiba long lakloi ban pdiang ïa kaei kaba U Trai un kren ha kane ka sngi lyngba ka shakri ka jong u. Te shuwa ba ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa leit ban ïa duwai lang da ka mynsiem baroh bad da ka dohnud baroh. Haleluya, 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 haleluya. A Blei ba ïeit jong nga, nga ai lut ka burom sha me namar me long Blei babha keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, me long Blei ba dap da ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Haduh mynta ngim pat kyrduh ïa ka ktien kaba khuid ka jong me namar ka jingbha bad ka jingaiei bad ka jingisynei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. A Blei ba ïeit jong nga, to shimti kine ki khun ki jong me A Trai Kynrad kiba ap ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. Katba ka shakri ka jong me ka dang kren ïa ka ktien kaba khuid ka jong me, to ai ba ka jingkyrkhu ka jong me A Trai Kynrad yn leit noh sha ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Kano kano ka jingdonkam kaba ki donkam A Trai Kynrad, kin ïoh mad A Trai Kynrad lyngba kane ka khubor kaba ka shakri ka jong me kan ïoh ban kren A Trai Kynrad. Ba lada don kiba pang kiba shitom ruh A Trai Kynrad, katba ki dang sngap A Trai Kynrad, men da pynkhiah noh ïa ki kumba me la pynkhiah ïa ka shakri ka jong me na ki jingpang kiba bun jait A Trai Kynrad. Kumta men pynkhiah ïa ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Pynsleh ïa nga, pynsleh ïa ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ba kawei pa kawei ka ktien kaba ka shakri ka jong me kan kren kan ym mih khlem ka bor A Trai Kynrad, hynrei kan mih ryngkat ka bor A Trai Kynrad ban kyrkhu ban pynkhiah ban pyllait keiñ ko Pa ba ïeit jong nga ïa ki khun ki kti ki jong me baroh kiba ïeit bad kiba shakri ïa me da ka mynsiem baroh bad da ka dohnud baroh. A Blei ba ïeit jong nga, to shimti ka por baroh kaba dang sah. Nga buh ti ha ki ksang ti kiba khuid tam ki jong me, Jisu ba na Nazareth. Haleluya, amen bad amen. Te to mynta ngin ïaid beit beit sha ka ktien ka jong U Blei, aïu ka Baibl ka ong. Te u Naaman, u rangbah ki paid ïapom u syiem Syria, u long u briew uba khraw ha khmat u kynrad jong u bad uba don burom, namar da U Trai u la ai ka jingjop ïa ka Syria. U la long ruh u briew uba khraw bor eh, hynrei uba sah ñiang thohlieh. Ka Baibl ka ïathuh ba u Naaman u long hapoh tang khyndiat ïa u syiem, bad u long u briew uba khraw bor, u long ruh u briew uba don burom, bad lyngba jong u la ai ka jingjop ïa ka Syria. Haba ong Syria ngi sngewthuh ki dei ki briew ki bym shakri ïa U Blei ba im bad ïa U Blei uba shisha. La ong ba ki dei kita ki nongmane ïa ki blei thaw, kita ki blei Rimmon, kita kiba long ki blei thaw, kaba mut ba kim shakri ïa U Blei uba im. Hynrei lehse phin pyrkhat, balei pat U Trai u ai ka jingjop ïa une u briew? Haba une u briew u dei u briew uba mane ki blei thaw, hynrei balei pat U Blei u ai ka jingjop? Namar ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shai, ka ong ba u dei U Blei uba ai ka jingjop ïa une u Naaman. U Blei jong ngi um dei U Blei uba leh shiliang khmat, hynrei U Blei jong ngi u dei U Blei uba kumno? U dei U Blei uba, U Blei jong ngi u dei U Blei uba peit ïa ka dohnud ka jong ngi. Hangne ngi ïohi ba la ïathuh ka ktien ka jong U Blei, ka ong kumno? Ka ong ba u long u briew uba don burom. Lehse une u Naaman u shakri ïa une u blei thaw, hynrei u mutdur beit ba une u blei thaw u dei uta u blei uba shisha. Lehse u don ïa kata ka jingsngur bad u long ruh u briew uba don burom. Te hynrei u U la mane pynban ïa U Blei uba thala, hynrei U Blei jong ngi u peit na bneng, u ithuh ïa ka dohnud jong ki briew. Ïa kita ki briew kiba wad shisha ïa U Blei, tangba kim tip ïa U Blei uba kumno ki dei ban shakri. Ba kata ka dei ka jingshisha. Ki Hindu, ki Muslim, ki Buddhist, phi don bun mynta ki la ïoh ïa ka jingpynemei ka jong U Blei. Namar ba ki don ïa ka dohnud ban shakri ïa U Blei uba shisha, te haba kim tip U Blei u pynjah ka lad. Ban ïashem bad ki briew ki jong U Blei. Kumba wat ki Khristan ki jong ngi ruh ki don bun kiba long Khristan, hynrei ki long Khristan tangba kim ithuh pat ïa U Blei uba shisha, ki shu long Khristan kumto. Hynrei haba ka dohnud ka jong ki ka sngur palat, U Blei ruh u pynïakynduh ïa ngi ki shakri ki jong U Trai. Kiba bun ki shakri ki jong U Trai ki la kynduh ïa kiba kum kita, bad nga ruh nga la kynduh shibun ki mynsiem kiba kordor, ki bym tip ïa ka lynti, hynrei namar ka jingsngur ka jong ki, U Blei ruh u la pynjah khnang ïa ka lad kumno ba kin ïashem bad kita ki briew kiba dei ki briew kiba shisha ki jong U Blei, ba kita ki la ïalam lynti pat ïa ki ba kin ïashem ïa une U Blei uba shisha. Bad hangne ngi ïohi ba lyngba ka jingjop jong u Naaman, lyngba ka jingjop jong u Naaman, aïu ka Baibl ka ïathuh? Ngin ïa peit shuh shuh, namar ka Baibl ka ïathuh ba la u long u briew uba don burom pynban u sah ñiangthohlieh. Bad ka Baibl ka ïathuh ba ka jingpang ñiangthohlieh ka dei ka jingpang pop. Hangne la ïathuh ba une u long u briew uba don burom, hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi, ki briew la ki hok sa katno katno ruh, shisien hi ba ki mane ïa U Blei ba im bad U Blei ba shisha, kata ka long ka pop. Bad une u Naaman u don ïa ka jingpang ñiangthohlieh, hynrei U Blei u kwah ban pynkhiah ïa une u briew. Ym tang ba un pynkhiah, u kwah ruh ba un pynim ïa une u briew. Bad namar ba u kwah ban pynim ïa une u briew bad ban pynkhiah ïa une u briew, u la ai khnang ka jingjop ïa u. Namar kata ngim dei ban sngewthuh bakla ïa U Trai jong ngi, namar ka jingmut jong U Trai bad ka jingmut ka jong ngi ka ïapher shalom shawah. Ka don ka jingïapher kaba khraw hapdeng ka jingmut u briew bad ka jingmut jong U Blei. Namar kata u ai ka jingjop wat haba u long u briew uba mane blei thaw. Bad ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. Bad ki Syria ki la ïaleit mih shi kynhun bad ki la ïaring mraw na ka ri Israel kawei ka samla. Bad kata ka samla ka la shakri ïa ka tnga u Naaman. Ka la ong te ha la ka kynrad u nongïathuhlypa uba na Samaria. Te ong kumno? A ban da u kynrad jong nga un da don u nongïathuhlypa uba na Samaria, te un da pynkhiah ïa u na ka jingpang jong u. Ngi i hangne ba lyngba kane ka jingjop u la ïoh ban ring mraw ïa kane ka samla napoh Israel, kaba mut kane ka samla ka dei ka briew kaba shakri ïa U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Bad U Blei u la pynjah khnang ïa kane ka lad ba un shah ring mraw ïa kane ka samla kaba shlur ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka briew la ka don ha ri nongwei, hynrei kam don jingsheptieng, kam don jingsngewsmit ban phla shaphang U Blei jong ngi, ban phla shaphang u briew jong U Blei. Kum ka mraw, lehse ka dei ban don ïa ka jingsheptieng, hynrei kam shym don ïa ka jingsheptieng. Bad namar ka jingshlur ka jong ka, ka la wanrah pat ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing jong u Naaman. Namar kata ai ma nga bad ma phi, la ngi don ha ri nongwei ne ngi don ha ri lajong, la ngi don hangno hangno, ngin ym sheptieng ba ngin kren bad ngin phla ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar da kaba ngi phla, ka wanrah ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor. U Blei jong ngi u dei U Blei uba dap da ka jingïeit. U Blei jong ngi u donkam ïa nga bad ïa phi. U Blei jong ngi u peit ïa ki briew kiba ïeit shisha ïa u. Bad U Blei jong ngi u kwah un pyndonkam ïa nga bad ïa phi. Te ai U Blei un pyndonkam ïa nga bad ïa phi kumba u pyndonkam ïa kane ka samla ban long ka jingkyrkhu ïa une u Naaman lyngba ka jingphla ka jong ka ïa ka kambah kaba u Elisha u la leh. Hooid, hangne ka khlem phla ïa ka kambah, hynrei ka la shu ong ba lada un don, ka ong kumno? Ka ong, a ban da u kynrad jong nga u don nongïathuhlypa ha Samaria, te un da pynkhiah. Ka mut ka la kren hi ïa kata, tang ba la shu thoh lyngkot hangne, ka la kren hi shaphang ki kambah kiba u Elisha u lah ban leh ïa ki kambah na ka bynta jong u kynrad u jong ka lada un don hajan jong ka. Ka mut ka la phla shaphang U shakri jong U Blei. Namar kata ai ma nga bad ma phi ngin ym man thait ba ngin phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Te uwei u la leit rung bad u la ïathuh ha u kynrad jong u, u da ong kumta kumta, ka ong kata ka khynnah kaba na ri Israel. Lada ngi nud ban phla da kaba shlur, kaba mut yn don beit ka jingpynkhih ha ka dohnud ka jong ki ba kin leh ïa kaei kaba ki la ïohsngew na ka shyntur ka jong ka. Namar kata ka jingphla ka jong nga bad ka jong phi kam ju leh noh ei. Ka jingphla ka jong nga bad ka jong phi ka long kaba myntoi haduh katta katta. Namar kata to ngin long kum kane ka samla. Te u syiem Syria u la ong, khie to leit bad ngan phah da ka shithi ha u syiem Israel. Kumta u la leit bad u la shim bad u 10 ki talent rupa, 10 ki talent rupa bad 10 ki talent rupa bad 6000 shekel ka ksiar bad 10 riam ki jaiñkup jaiñsem. Bad u la wallam ïa kata ka shithi ha u syiem Israel. Ha u syiem Israel u da ong, te ynda kane ka shithi ka la wan poi ha me, ha khmih nga la phah ïa u Naaman u shakri jong nga ha me ba men pynkhiah ïa u ñiangthohlieh jong u. Te haba u syiem Israel u la pule ïa kata ka shithi, u la kad ïa ki jaiñ bad u la ong, nga long U Blei mo ban pynïap bad ban pynim? Ba une u briew u la phah ha nga ban pynkoit ïa u briew na ka jingpang, na ka ñiangthohlieh. Hynrei nga kyrpad ïa phi, to pyrkhat, to pyrkhat bad to khmih kumno u la wad daw ban ïa kajia bad nga. Hangne ngi sngewthuh ba une u syiem ha ka jingshisha haba u phah ïa kane ka shithi, ka dei namar ba u la ïohsngew ïa kane ka khubor ba don u briew jong U Blei hangne hapoh Samaria uba lah ban leh ka kam bah ban pynkhiah noh ïa kane ka jingpang kaba don ha u Naaman. Hynrei une pat u syiem Israel u la don ïa ka jingsngewthuh bakla ba u wad ka lad ban ïa kajia. U wad ka lad ban ïa kajia bad u. Kane ka ju don bha hapdeng jong ki briew ba ki briew ki ju sngewthuh bakla. Bad kane ka jingsngewthuh bakla bunsien ka wanrah ïa ka jingïamai, ka wanrah ïa ka jingïania, ka wanrah ïa ka jingpait, ka wanrah ïa ka jingpra. Namar kata wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki briew kiba tharai sniew palat. Namar ka jingtharai sniew, nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka lah ban khang noh ïa ka jingkyrkhu. Lehse phi la dei te ba phin ïoh ïa ka jubab ïa ka jingduwai kaba phi duwai, hynrei lada phi don ïa u mynsiem jong ka jingtharai sniew, phin ym ïoh jubab da lei lei ruh em. Ki don shibun ki bynta kiba nga khang ïa phi, wat leh kane, wat leh kane, wat leh kane, wat leh kane. Te nga ong ïa phi kiar na kita kiei kiei. Bad ha kajuh ka por ïa u mynsiem jong ka jingtharai sniew ruh beh sha jngai, namar lada phi don ïa u mynsiem jong ka jingtharai sniew, phin ym ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, phin ym ïoh jubab ïa kaei kaba phi la duwai la slem bah. Namar kata wat nym don ïa u mynsiem jong ka jingsngewthuh bakla lane ka mynsiem jong ka jingtharai sniew kumba u syiem Israel u la sngewthuh bakla ba une u kwah ban leh kumno, ban ïa kajia bad u. Bad shuh shuh ka Baibl ka ong kumno, ngin ïa peit. Te ynda u Elisha u briew jong U Blei u la ïohsngew ba u syiem u la kad ïa ki jaiñ, u la phah ha u syiem, u da ong, balei ba me leit kad ïa ka jaiñ? Ïeh un wan sha nga, to un tip ba don u nongïathuhlypa ha Israel. Kumta u Naaman u la wan lem bad la ki kulai bad ki kali jong u, bad u la ïeng ha ka jingkhang ka ïing u Elisha. U Elisha te u la phah u nonglam ktien ha u, u da ong, khie leit sum ha Jordan hynñiew sien, bad ka doh jong me kan wan biang ha me, bad men long khuid. Hynrei u Naaman u la bitar bad u la leit noh, u la ong ruh, nga la mut shisha, nga la mut shisha un wan mih sha nga, bad un ïeng bad un khot ïa ka kyrteng U Trai U Blei jong u, bad un kaweh ïa ka kti halor kata ka jaka, bad un pynkhiah ïa uta uba pang ñiangthohlieh. Hato, te ngin ïa peit shuwa hangto. Ngi i hangne ba kumno ba haba ki la leit ban ïashem ïa u Elisha, hynrei u Elisha u la phah lam ktien, u la ong ba u dei ban sum hynñiew sien ha ka wah Jordan. Ba ngi ïohi ïa une u Naaman u la dap da ka jingbitar, u la pyrkhat ba u briew jong U Blei un shu ïeng, un shu kaweh ïa ka kti shane shatai bad un khot ïa ka kyrteng jong U Trai ba U Trai ruh un pynkhiah noh ïa u. Hangne ngi ïohi kiba bun bha ki briew haba ki leit hajan jong U Blei, haba ki leit ban ïashem ïa ki shakri jong U Blei, ki kwah ban ïoh beit ïa ka jubab da kaba suk, mar syn leit kin ïoh noh ïa ka jubab kumto kumto. Haba u Elisha u ong khie leit sum hynñiew sien, hynrei u pat u la sngew bitar lem. Te kumta ngi ruh kum ki shakri ki jong U Trai, haba phi ïa wan sha ngi, ngi ai ïa ka kam ba phin leh, sa leh kumta, sa leh kumta, sa leh kumta. Te kiba leh te ki ïoh kein ïa ka jingkhiah, hynrei ki bym leh kim ïoh ïa ka jingkhiah. Ki don kiba shu kwah beit ïa kata ka jingkhiah da kaba suk, hynrei haba la hikai, leh ïa kata, leh ïa kata, leh ïa kata, kim lah ban leh. Te haba kim lah ban leh, te kumno kein kin ïoh ïa ka jingkoit, ïa ka jingkhiah? Bun bha ki Khristan ki kwah ïa ka jubab da kaba suk, hynrei to pynshitom khyndiat ïa lade. To pynshitom khop khyndiat ïa lade ba phin ïoh mad ïa ka jubab. Hynñiew sien leit sum ha ka wah Jordan kaba mut pynsum ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka long ka wah um ba im, kaba haba phi pule kan pynkhuid ïa phi. Kata ka dei ka jingshisha. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka wah um kaba lah ban pynkhuid na ki pop ki jong phi, bad kaba lah ban pynkhuid ïa ki jingpang kiba bun jait kiba don ha ka met ka jong phi. U nambar 7 u dei u nambar jong ka jingjanai. Ngan sa ai jingkren ha kawei ka por shaphang u nambar 7, uba dei u nambar jong ka jingjanai, ka mut pule ka Baibl, pule janai ka Baibl. Lada phim sngewthuh, ym ju lei lei. Nga hi nga dei ka briew kaba kit ïa ka jingpang, kaba kit ïa ka jingshitom, hynrei nga haba nga pule bun ka Baibl, U Trai ruh u pynkhiah ïa nga, bad ka kmie jong nga ruh ka ïoh khiah da kaba ka pule ïa ka ktien ka jong U Blei, wat haba ka jingpang ka la jur palat. U don uwei u briew ba la fail kidney jong u baroh artylli. Bad ki doktor ruh ki ong ym lah shuh ban pynkhiah. Bad haba u la leit sha ïing, u la pule, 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 pule ka Baibl, haduh ba u la pule palat ïa ka Baibl, bad kat nang mih ki sngi u la ïoh ïa ka jingkhiah, ka jingkhiah, ka jingkhiah. Bad ynda u la ïoh ïa ka jingkhiah kaba pura, u la leit ban phah test ïa lade, bad haba la phah test ki doktor ki la lyngngoh, ki ong ba kumno me la ïoh ïa kane ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura, bad u ruh u la ïathuh, ka dei kane ka dawai kaba nga la pule, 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 bad U Trai ruh u la pynkhiah. Namar kata lada don na pdeng jong phi kiba don ka jingpang ka jingshitom, nga ruh nga ai kam ïa phi kumba u Elisha u ong, khie leit sum hynñiew sien, nga ruh nga ong ïa phi, pule janai ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phim sngewthuh, ym lei lei. Haba phi sngap ïa ka khubor lyngba ki shakri ki jong U Blei, kaba mut leh ïa kata. Te pule ïa kaba phi sngewthuh, ïaroh ïa U Trai, phim sngewthuh, ong ïa U Trai ka mut aïu kane. Te ïa kaba phim sngewthuh ruh ym lei lei, hynrei pule, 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 pule shibun shibun ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïoh ïa ka jingkhiah. Ki don kiba ong, nga kham lah ban pule tang shi dkhot shi sngi, bad ngan kynmaw ïa katu ka dkhot. Kata ruh ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei ïa phi, hynrei nga te ngan ïathuh ïa phi, lada nga pule ka Baibl shibun shibun shi sngi nga ïoh thiah suk, lada nga pule ka Baibl shibun shibun nga ïoh koit na ka jingpang ka jingshitom. La ngam sngewthuh ruh nga pule beit da ka jingsngur, hynrei ïa itu i bynta iba nga sngewshon, nga sa underline ïa kato, ba ngan sa puson ïa kato, hynrei ngam hun ba ngan pule Baibl tang shi dkhot ar dkhot. Nga sngew beit kumba nga bam ja tang shi shamoit ar shamoit, ngam kdang. Te kumta nga pule shibun ïa ka Baibl, ba haba nga pule shibun ïa ka Baibl, ka wanrah ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah. Nga pynsum ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, namar kata ïoh don mano mano kiba pang kiba shitom. Jur, nga ong ïa phi, pynsum ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Wat phi kiba koit kiba khiah ruh, pynsum sa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Lada ka jingpang kan nud ban tur sha ka jingim ka jong phi. Kan myntoi aïu lada ngin im slem, ngin kit bad ka jingpang, ngin kit bad ka jingshitom? Kan myntoi aïu ngin ïa im slem ha kane ka pyrthei bad ka pang bad kaba shitom? Hynrei lada ngin im slem ryngkat ka jingkoit ka jingkhiah, kata kein ka long kaba sngewtynnat ïa nga bad ïa phi ba ngin ïa im slem ha kane ka pyrthei. Lada ngi bam kumno kumno ruh haba ngi koit ngi khiah ngi ïohthiah suk, kata ka long kaba donkam kaba sngewtynnat palat ïa nga bad ïa phi. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, lada phi pang phi shitom, nga ong ïa phi pule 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 ka ktien ka jong U Blei, pule da ka jingsngur bad ngeit ruh ba ka ktien ka jong U Blei kan pynkhiah noh ïa ka jingpang kaba don ha ka met ka jong phi. Nga don ka jingngeit kaba phin sa ïoh ïa ka jingkhiah da kaba phi pyntreikam ruh ïa ka haba phi la pule kumba u Naaman hi u la ïoh mad ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ynda kumta u la leit hiar. Oh, map ïa nga. Te u la kren, te u shakri jong u u la wan bad u la kren ha u, u la ong, ko kpa, lada uta u nongïathuhlypa u la hukum ïa me ban leh ïa kaei kaei kaba khraw, men ym da la leh ïa kata. Sa katno lei lei haba u shu ong ha me, to sum bad to long khuid. Nga sngewtynnat palat haba nga pyrkhat ïa kine kiba ïaleit lang bad u, kine ki shakri ki jong u Naaman. Haba u Naaman u la sngew bitar palat. Namar balei u la sngew bitar? Ba u shakri u jong U Blei u phah ban leit sum ha ka wah Jordan, hynrei um shym, u khlem leh ïa kata ka kam bah tang da kaba suk, kumba kiba bun ki kwah ïa kata ka jubab da kaba suk, hynrei kaba sngewtynnat kaba kine kim shym la ïa mynjur lang. Kine kim shym la ïa mynjur lang ban ong hooid kein, uto u shakri jong U Trai, balei ba u leh kumne, balei um shu pynkhiah ïa u kynrad jong ngi. Hynrei kine ki la ong, balei lada u phah kaba kham eh ruh hato men ym leh. Kaba mut kaba sngewtynnat lada phi don ki lok ki jor ki jong phi, ba lada phi hi phi long kum kine ki bym sheptieng ban kren ïa ka jingshisha bad ki bym ïa mynjur lang ïa kaei kaei ka bym dei. Haba u Naaman u la leh ïa kane ka bym dei, kine pat ki khlem mynjur ïa u, hynrei kine pat ki la ong ba ki dei ban kohnguh ïa kaei kaba u Elisha u la kren. Namar kata sngewtynnat lada phi don kiba hajan jong phi kiba pynbeit ïa phi, wat ju dom lada ki pynbeit ïa phi, namar ki don katto katne ki briew kiba sngew sarong ba ym don mano mano ba lah ban pynbeit ïa ki. Kaei kaba ki kren ma ki kaba dei beit kato ka dei ka mynsiem sngew sarong. Hynrei ai ba ngin long kita kiba haba don ba pynbeit ruh ngin long kiba ïit ïa kaei kaba ngi leh, kaba dei ne kaba lait. Bad ai ruh ngin long kita kiba pynbeit ïa ka jingduna jongno jongno. Hynrei haba phi ïohi ba ki leh bakla, wat nym ïa mynjur lang. Namar lada kine ruh ki ïa mynjur lang, nga ngeit u Naaman un nym ïoh mad ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah. Hynrei ka daw ba kine kiba ïaleit lang kim shym mynjur lang ïa kaei kaba u Naaman u la leh, namar kata u Naaman u ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba jong ki. Namar kata mat dei ki kmie ki kpa jong phi, ki khun jong phi, ki paralok ki jong phi, mat dei kiba kham riewspah ïa phi, mat dei kiba kham stad ïa phi, hynrei kren ïa ka jingshisha, te ka jingshisha kan sa pyllait. Wat nym sheptieng ban kren ïa ka jingshisha. Lada phi kren ïa ka jingshisha, lada ki kohnguh ki la ïoh mad ka jingkyrkhu, lada kim kohnguh ruh phi la lait shiliang na ka jingshah pynshitom jong U Blei. Namar lada ngi shu ïaroh arsap ruh ngin nym lah lait na ka jingpynshitom ka jong U Blei. Namar kata wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin ïaroh arsap lane ba ngin shu sngap, hynrei phla beit kumba kine kiba don hajan jong u ki la ong ïa u ïa kaba dei, bad kane ka samla ruh ka la nud ban phla. Bad dei namar kata ka daw ba la pynjem pat ïa ka jingbitar ka jong u, bad ka Baibl ka ïathuh, ynda kumta u la leit hiar bad u la sum, bad u la sum hynñiew sien, bad u la sum hynñiew sien ha Jordan, kaba katba kum ka jingong u briew jong U Blei, bad ka doh jong u ka la wan biang kum ka doh u khyllung, bad u la khuid. Namar kata lada phi pule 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 ka ktien ka jong U Blei bad phi pynsum ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, ngan ïathuh ïa phi, lada phi kohnguh ruh bad phi leh ruh, phin sa long ka dohnud kum ki khyllung kiba khuid, kiba sngur, kiba lah ban long kiba arsap, hynrei kiba don ïa ka dohnud kaba sngur, kaba don ïa ka dohnud jong ka jingmap ei, bad kumta ter ter. Namar kata to pynsum ïa lade da ka ktien ka jong U Blei ba phin long kiba khuid, phin long kum ki khyllung kiba bit ban ïeng ha ka hima ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong lada ngim long kum ki khyllung ngin ym ïoh bynta ha ka hima ka jong U Blei. Namar kata to ngin pynsum ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Ngin ym long kumba u Naaman ha kaba nyngkong u la ai kata, u la ong kumno, hato ka Abana bad ka Pharpar, ki wah ka Damascus, kim long kiba kham bha ban ïa ki um ka Israel baroh? U ong kumno, u ong ngam lah ban sum ha ki bad ban khuid. U bun bha ki Khristan ki ai daw, haba ngi ong leh kumta, leh kumta, leh kumta, ki ai shibun ki daw. Teng teng ki pynmih ki daw ki bym leh ruh. Oh, namar ba ka long kumta, namar ba ka long kumta, namar ba ka long kumta. Ha kaba nyngkong u Naaman ruh u la ai ka daw, u la sngewbitar ïa u shakri jong U Blei, um treh ban pynshitom khyndiat. Hynrei haba u la don pat kine kiba ïaid lang bad u, kiba la pynsngewthuh ïa u, bad haba u la kohnguh, bad haba u la kohnguh, u la ïoh ïa ka jingkhiah bad u la long pat kum u khyllung. Tang ki briew kiba smat ban pule ka ktien ka jong U Blei, tang ki briew kiba haba ki pule ruh ki leh, ki ïoh ïa ka dohnud jong u khyllung, ki long khuid, ki long sngur kum ki khyllung. Ba lada phi long kum ki khyllung, kaba mut phi la don bynta ha ka hima ka jong U Blei. Bad lada phi la don bynta ha ka hima ka jong U Blei, ym don jingpang jingshitom kaba lah ban ktah kti ïa phi da lei lei ruh em. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi kiba pang kiba shitom, kiba don ha kane ka por, leh seh ïa kane, pule seh shibun shibun ïa ka ktien ka jong U Blei da ka jingsngur. Hato U Blei un ym pynkhiah ïa phi? Nga don ka jingngeit ba un pynkhiah beit ïa phi. Namar kata to long phi kiba pule palat ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïoh beit ïa ka jingkhiah. Bad ha kane ka sngi hi phin ïoh mad ïa ka jingkhiah kaba janai lyngba kaba phin pule palat ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ki la leit phai sha u briew jong U Blei, ma u bad kita baroh kiba wan, kiba la wan bad ki la ïeng ha khmat jong u, bad u la ong, ha khmih, mynta nga tip ba don U Blei, ba ym don U Blei ha ka pyrthei, hynrei tang ha Israel. Nga kyrpad ïa me, te namar kata to shim ka jingai sngewbha na u shakri jong me. Phi i, hangne une u Naaman u la sngewthuh ba dei tang U Blei jong ki Israel ba u dei U Blei uba shisha bad ym don blei shuh nalor U Blei jong ngi. Namar kata lada phi nud ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai, kiba bun ki mynsiem kiba kordor kin ïoh mad ïa ka jingpynim ei ka jong U Blei. Uta u dei U Blei jong ngi uba kwah ban leh ei ei lyngba jong nga bad jong phi, namar U Blei jong ngi um dei U Blei uba leh shiliang khmat. U la ai khnang ïa ka jingjop khnang ba un ïoh ban ring mraw ïa kato ka samla, ba kato ka samla ruh haba ka la shlur ban kren, U Blei ruh u la ïoh ban pynim ïa une u briew, une u briew u la sngewthuh ba dei tang U Blei jong ki Israel uba long U Blei uba shisha. Ngi kynmaw ïa u Cornelius ruh. Ngi kynmaw ïa u Cornelius kumno ba u dei u Jentil. Hynrei la shisha u dei u Jentil, hynrei ki jingai sngewbha ki jong u, ki kam kiba bha baroh ki la kiew ha khmat jong U Blei. Bad U Blei u la pynpaw ïa une u briew, la une u briew u dei u Jentil. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei jong ngi u ïohi ïa phi ba ka dohnud ka jong phi ka long kaba kumno. Wat ka jingkynduh ka jong phi bad nga hangne ruh, bad kiwei pat ki shakri ruh, nga ong ïa phi ka dei ka jingplie lad ka jong U Blei, namar ym tang ki Hindu, ym tang ki Muslim, ym tang ki Buddhist. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba wat kiba long Khristan ruh ki don shibun ki bym tip ïa ka lynti ban ïashem markhmat bad U Trai. Hynrei haba phi don ïa ka dohnud kaba sngur, U Blei jong ngi um dei U Blei uba leh shiliang khmat, uban ym kwah ban ïashem bad phi, hynrei u kwah beit ban ïashem bad phi, ba u plie ka lad ka lynti ban ïashem bad ki briew ki jong u, ban ïoh ban ïalam ïa phi sha U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Bad hangne u la tyrwa ïa ka jingai sngewbha. Namar kata lada phi long kiba dap kiba biang, wat nym pynkhim ïa ka kti ka jong phi, hynrei don ka dohnud ban ïarap lem, ban sngewnguh. U don ïa ka dohnud jong ka jingsngewnguh. Ki don ki briew ki bym don ruh ïa kane ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Hynrei ai phin long ki briew kiba don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, hynrei wat ju pynkhim ïa ka kti ka jong phi. Hynrei la ong kumno? Hynrei u la ong, katba im U Trai. Hynrei u la ong, katba im U Trai ha khmat jong nga, ha khmat uba nga ïeng, ngan ym shim ei ei. Bad u la pynbor ban shim ïa kata, hynrei um treh. Bad ngi itynnad pat ïa ka jinglong jong u Elisha, ba u Elisha um shym treh ban shim ei ei na u. Ka mut ka pyni ba ngi kum ki shakri ki jong U Trai ngim dei ban long kiba khwan myntoi. Ngim dei ban long kiba khwan myntoi. Te ka long shisha kaei kaei kaba sngewtynnad ba u Elisha u khlem treh ban shim ei ei na une u Naaman, kaba mut um don ïa ka mynsiem jong ka jingkhwan myntoi. Te u Naaman u la ong, lym kumta ruh, hynrei nga kyrpad ïa me, to shah ban ai ha u shakri jong me ka khyndew ar kit ki kada, namar u shakri jong me un ym ainguh naduh mynta. ka jingainguh thang, lymne ka jingkñia ha kiwei pat ki blei, hynrei tang ha U Trai. Ainguh ïa U Blei lyngba ka jingpynkhiah ïa u Naaman, lyngba ka jingphla jong kane ka samla. Ainguh ïa U Blei ba u la kular ba un shakri mynta tang ïa U Blei, bad tang ïa U Blei uba shisha. Ba ngi peit pat mynta kane ka dkhot kaba 18 ka ong kumno. Ha kane ka dkhot kaba 19. Bad u la ong ha u, to leit ha kaba suk, kumta u la leit noh kham jngai khyndiat na u. Hynrei u Gehasi, u shakri jong u Elisha, uta u briew jong U Blei, u la ong, ha khmih, u kynrad jong nga u la leit, u la pyllait ei ïa une u Naaman u nong Syria, ym da shim ei ei na ka kti jong u, kata kaba u la wallam, katba im U Trai ngan beh nadien jong u, bad ngan shim ei ei na u. Phi i une u Gehasi u dei u nongbud jong u Elisha, hynrei u don ïa ka mynsiem jong ka jingkhwan myntoi. Namar kata, don bun kiba la long Khristan, don bun kiba pule, don bun kiba duwai jlan, hynrei ki don ïa ka mynsiem jong ka jingkhwan myntoi. Bad wat ai ïa nga bad ïa phi ban don ïa kane ka jait jinglong. Kane ka jinglong jong ka jingkhwan myntoi ka long ka jinglong kaba sniew na kiba sniew tam. Bad ka Baibl ka ïathuh ka ong kumno. Kumta u Gehasi u la beh nadien u Naaman. Te haba u Naaman u la ïohi ba uwei u la beh nadien, u la hiar na ka kali, u la leit tan bad u la ong, kumno ka bha? U te u la ong, ka bha kein, u kynrad u la phah ïa nga. U da ong, ha khmih, dang kumne la wan ha nga na Ri Lum Ephraim arngut ki samla na ki khun ki nongïathuhlypa. Nga kyrpad ïa me, to ai 1 talent rupa bad 2 riam jaiñ. Bad u Naaman u la ong, to sngewbha, to shim 2 talent. Bad u la pynbor ïa u, bad u la song kita ki 2 talent rupa bad ha ki artylli ki pla, lem bad kita ki jaiñ 2 riam, bad u la phah rah ïa ki sha u shakri jong u arngut, bad u la bah noh ïa ki ha shuwa jong u. Phi i u thok. Phi i une u Gehasi u thok. Bun bah ki Khristan, wat haba ki la long Khristan, ki nud ban thok ban shukor. Ki la thok ïa kaei kaba ym dei ban thok. U briew uba la ju ïohi ki kambah kiba bun lyngba u Elisha uba ïaid ryngkat ryngkat bad u, hynrei u don ïa u mynsiem jong ka jingthok ka jingshukor. Namar kata wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba thok kiba shukor, hynrei to ngin kren ïa ka jingshisha. Tang namar ba kwah spah palat u thok u shukor, namar kata kiar na ka jingthok, namar ka jingthok ruh ka dei kawei ka bynta kaban khang noh ïa ki jingkyrkhu kiba U Blei u kwah ban kyrkhu ïa nga bad ïa phi. Lehse phi la duwai shibun ki jingduwai. Lada phim ïoh jubab, lada phi dei i briew ba ju mlien ban thok, te nga ong ïa phi wat ju thok. Kylla kaba mut. Bad la ong kumno, te haba u la poi sha uto u lum u la shim ïa ki na ka kti jong u bad u la buh ïa ki ha ïing. Haba u la pyllait ïa kita ki briew u la leit noh, hynrei u la rung shapoh bad u la ïeng ha khmat u kynrad. Te u Elisha u la ong, naei me wan ke ko Gehasi? Te u la ong, u shakri jong me um shym leit shano shano. Phi i u thok biang. Ka pop halor ka pop. Bun bah ki Khristan ki long Khristan hynrei ki leh pop halor ka pop, ki tei pop halor ka pop. Hynrei nga ong ïa phi ba lada kumno re kumno phi la leh pop ruh, nga ong ïa phi kylla kaba mut noh. Ngi dang long tang ki briew, teng teng ngi ur ngi hap, hynrei haba ngi la hap, kylla noh kaba mut. Wat nym tei pop halor ka pop, namar ki don ki briew kiba tei pop halor ka pop bad kam long kaba dei ïa ngi ba ngin leh pop, ngin leh pop, ngin leh pop, hynrei haba ngi leh pop kum ki briew, to ngin phai noh sha U Trai, to ngin kylla kaba mut. Bad u la ong kumno, te u la ong, ka dohnud jong nga kam shym leit lem bad me. Mynba uto u briew u la phai pat na ka kali ban tan ïa me. Ngim lah ban buhrieh na ki briew jong U Blei, ngim lah ban buhrieh na U Blei, namar kata shisien ba ngi la leh pop to ngin kylla kaba mut, namar ngim lah ban buhrieh ïa lade na khmat jong U Trai. Ka long ka por ban shim sbai bad ban shim ïa ki jaiñkup bad ka brisoh olib, bad ka brisoh olib, bad ka brisoh waiñ, bad ki langbrot, bad ki masi, bad ki shakri shynrang, bad ki shakri kynthei. Namar kata ka jingpang ñiangthohlieh u Naaman kan bit ha me bad kan bit ha me bad ha u symbai jong me junom, bad u la leit mih noh na khmat jong u, uba pang ñiangthohlieh kat ka ïor. Ka long shisha kaba sngewshyrkhei ban pyrkhat ïa kata ba une u briew ka jingpang jong u Naaman ka la leit ban hiar ha, ban bit ha u Gehasi, namar u la kwah ïa kaei kaei ka bym dei ban kwah. Namar kata ïoh don na pdeng jong phi, phi don ka mynsiem kum u Gehasi, nga kwah ba ngan ong ïa phi. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ba kylla kaba mut, kylla kaba mut namar ba ka jingpang kaba phin mad na kane kaba phi kwah rhah ïa kaei kaei kaba phim dei ban kwah, kan hiar wat ha ka pateng. Kano kano ruh ka pop kaba ngi leh bad ngim treh ban kylla kaba mut, kan hiar ha ka pateng, ha ka raibi, kan hiar ka raibi ha ka pateng bynriew ka jong phi. Hynrei ai seh lyngba ki jingleh bha ki jong ngi, ai seh lyngba ki kam kiba bha ki jong ngi, kan pynlong pynban ban wanrah ka jingkyrkhu ïa ka pateng bynriew ka jong ngi. Te hynrei ym ba ka pop ka jong ngi kan hiar pynban ka raibi kaba sniew ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Ka long shisha kaba sngewsih ba u Gehasi u la bit ïa kane ka jingpang bad ka pateng bynriew jong u ruh junom ka ktien ka jong U Blei la ïathuh ba la bit kane ka jingpang ñiangthohlieh namar ka jingkwah ïa kaei kaei ka bym dei ban kwah. Namar kata to ngin ym kwah ïa kaei kaei ka bym dei hok hi ka jong ngi. Ngin ym kwah la ka dei ka jaka ka puta, la ka dei kano kano ka bynta, ngan ym ong eh, ngam lah eh ban ñiew shibun kiei kiei kiba phi sngewthuh ba kam dei hi ka hok ka jong phi, kam dei hi ka bynta ka jong phi. Wat nym kwah namar la kam dei ka jingpang ñiangthohlieh, kan wan kano kano ka jingpang. Bad kata ka jingpang ruh kan hiar ha ka raibi ka pateng bynriew ka jong phi. Phi i hangne hapoh Syria ki don shibun bha kiba pang ñiangthohlieh, hynrei balei la pynkhiah tang ïa u Naaman marwei? Balei la pynkhiah tang ïa u Naaman? Namar U Blei u peit ïa ka dohnud jong nga bad jong phi. Ka dohnud jong nga bad jong phi ka long kumno? Ka dohnud jong kita ki briew kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ki long kiba kumno? Lada ka dohnud ka jong phi ka long kaba beit ha kane ka sngi, ba la phi kohnguh ïa kaei kaba la hikai katba kum ka ktien ka jong U Blei, U Blei un pynkhiah ïa phi. Kam pher ka jingpang kaba ki doktor ki ong ba ym don jingpynkhiah ïa kane ka jait jingpang, hynrei ha kyrteng jong U Trai baroh ka jingpang ka long kaba lah ban pynkhiah. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi ba shibun kiba pang ñiangthohlieh ha Syria hynrei la pynkhiah tang ïa u Naaman. Te lehse shibun kiba pang ha kane ka por hynrei yn pynkhiah ïano? Ïa kita kiba don ka dohnud kaba beit bad kita kiban ïai pule ka ktien ka jong U Blei bad kiban leh ruh haba ki sngewthuh ba kim lah, kin pan bor na U Blei bad ka jingpynkhiah kan wanrah ha ka ïing ka sem ka jong phi. U Blei jong ngi um dei U Blei uba leh shiliang khmat. U Blei jong ngi u la pynim ïa u Naaman uba long u nong Syria lyngba kane ka briew. U Blei jong ngi u la pynim ïa u Kornelius uba long u Jentil. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei jong ngi un ym shu ïeh, un ym shu hun ïa ngi tang ba ngin ïoh ïa ka jingpynim. Hynrei U Blei jong ngi un ai ruh ïa kaei kaba phi donkam ha ka jingim ka jong phi. Kaei ka jingdonkam ka jong phi, U Blei u peit ïa ka dohnud ka jong phi, ka dohnud ka jong phi ka long kaba kumno? Kaei ka jingduwai kaba phi la duwai palat? Ngan ïathuh ïa phi, lada phi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, lada phi don ïa ka jingsngur, U Blei jong ngi un ai ïa kata ruh. Ngan ym ong eh tang ïa ka jingpynim ba un ai, hynrei un ai ka jingkoit, ka jingkhiah, ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingdonkam ka jong phi baroh un ai. Tang kawei, shu ngeit sngur ïa u, shu kohnguh ïa u, shu pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, shu leh ïa ka mon ka jong u. Te ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingkyrkhu, ka jingkoit, ka jingkhiah kan wan ha ka jingim ka jong phi. Te ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei. Te to ngin ïa leit ban ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. A Blei ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa me namar ka jingbha bad ka jingaiei bad ka jingisynei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Men kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da kyrkhu khamtam kiba don hapdeng ka jingpang bad ka jingshitom, A Trai Kynrad. Ai keiñ ko Pa ba ïeit jong nga kin pule, A Trai Kynrad, ïa ka ktien ka jong me haduh ba kin da ïoh mad ïa ka jingkoit, haduh ba kin da ïoh mad ïa ka jingkhiah keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga phah ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga na kane ka jaka, A Trai Kynrad. Mano re mano, A Trai Kynrad, ki don kiba pang ha kane ka por, A Trai Kynrad, ai ba ka jingkhiah ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga kan leit ha kane ka khyllipmat kaba mynta, A Trai Kynrad. Nga da teh, nga da khum ki jingpang ki jingshitom baroh khoit keiñ ko Pa ba ïeit jong nga ha ka kyrteng kaba khuid ka jong me Jisu ba na Nasareth. Nga kren ïa ka jingkhiah ka jong me, A Trai Kynrad, kumba me la pynkhiah ïa u Naaman, A Trai Kynrad. Men pynkhiah ïa kine kiba pang kiba shitom keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Bad kano kano ka jingdonkam, A Trai Kynrad, kaba ki khun ki jong me ki donkam, A Trai Kynrad, ha kane ka sngi, A Trai Kynrad, to men ai ïa ki, A Trai Kynrad, men jubab ïa ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O shimti keiñ Jisu ba kordor jong nga, kyrkhu ka jingim ka jong ki baroh phar, A Trai Kynrad. Nga buh kti sang kti kiba khuid ki jong me. Ïoh lypa me ka burom pan kyrteng ba khuid ka jong me Jisu ba na Nasareth. Haleluya. Amen bad amen. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.